Kajing penjari jang sarkar jela da hukum ban khangdam ya borok ki entry point man la katayo beningkong jong man la benai kala sedang terekam nado kashi tarik unai luar ha kabla sakhiru baya kani ko hukum la pen terekam ha ka district ribhoi ka bade district ka balong ka jakarung sya ka jela ne ka transit district kajing khangdam ka jakarung ki pat ba ke biak leng ba ka jela meghalaya shiki weipat ki jela la sakhi balakhang na bernihat nadu kapor san beje jan miet jong lai pui tarik unai lar arajar arpau hadu kapor shpo beje men step jong kashi tarik unai luar arajar arpau bade kani on beteng ban khangdam hadu ka nyau tarik mata ubenai hendrai la sakhi pat baga jingrung jingmi ki pat ba shpo gajela lani kitu ke bayat leng ba kan beteng nadu kapor shpo beje men step hadu san beje jan miet ha bayakran bat ka deputy commissioner jong ka district ribhoi ikong RM Kurba ile thu bagane ka district la sedang ka jing khangdam kat kum ka jing betha dak sarkar jela ha ka bala sedang nadu ka shitarik hadu ka nyau tarik ya ka ban beteng ban le man la ka tayo baning kong jong man la ubnai tat hadu ban pen menar kum wei pat dak sarkar ile thu bah ka ba sedang ka jing khangdam ha ka entry point ha bernihat ha ka shitarik kaladon khandiat ka jing namar bagi breu jong ka jelahi kidang yai wan rung klem kanu ka jing pentep segi bor sarkar ne klem kinu ka jing tho kumta kan ke jing kalami henry lala apat ban penbet ya baro da ke jing trelang bat ki pulet ke distrik ikong RM Kurba ilong ru ba ke jing khangdam ha ki entry point kan long thek kumbala bo ke sarkar kata nado san beje jan miet hado shipo beje men step bat kitu ginong song shnong ke jela meghalaya ki bokok banwan pai sya ke jela ke de banwan rong ha ka por shipo beje hado san beje jan miet kenang ban lait ne kinu ke jing namar rada lapalat ikini ki por balabo ki bod distrik kimla ban yarap bat kin hab ban pai pat cek tu jaka bagi lawan bang ide ban khang ye ki entry point jungi handrai kalong bang isyam bagi bun ha ki ba poi kum to mo hadu mentar udang dan ki bre ki ba poi klem dan any kind of information yang government lane ki klem pentip lupa ya government lane ki sakut because gidon gi cases ki ba ki lek shim dawai an kim yo ban rung show nama kim dan pass kini ki penong yang government ban ong ye kitu ki bri belong stranded kila ban 1 and between 10 to 5 shpo beje do san beje man kesngin adu mentang sengi terik adu new terik kila ban rung ha kata kapor la da Islam pala ikatati kin hab ban late pai shaka baki 1 and so return back 1 pai but next day shpo beje and kalong advisable hi baro bakin pet bhai ka to kapon namar ba kabu yang ni ruha district rajing lada ki poi hang tu hadin ka san baje kindan stang ka police team ka jongi so dim kila ban don ka jing ya sosi ru se ni kino ki ba let ki ba mi nang ka te ka jaka jongi hang te ngo bhaban pe iti por shpo do san